Ka Dr. Amprin Lingdo MLA ka Shillong ka laong ba ka jingkhang internet ka yarap ban penlip ya ka ding ka bakalang da ka batem mi ka jingpen priang kubor lamler da ka ba penrem jor halo ka jingja sya sya diap kisan ngut hamukro ka laong ba ai ka lenti ka ain country la ka kam halo ka ni ka jingja bat penpau ya ka jingma mi hab ya ka jingkran Dr. Mukul Sangma banwan ra ik bedeng ti sya ka jela kala kentu ik kun samla ba kin long ki basung thu ban penne ya ka song suk song sai ya ka jela bat onomla ban maramot da ka snam ya ka snam nga yang kumni noong haba pi ai jingmut ikiwei mapilele ubala simti kumya kakam menteri rangba jong kajela hakapor baja langpi pila bane kata kelamla bane kata ani pi pensyek ikipat bapan haba pi tip bakadon kelenti ke banyan kan sedon ke yang khashari ban bisyari kan kakam malai pi kren kum kita ki kentien ban pen klumar jingmut pat upat ba te hato hakapor baca selang pi podang day udang don haka sorkar jong kejela meglaya ulala bane kata pinap kali unwar kumbatip mga kumbakten mau mga imat kam day te pasok pimot kum no ba pin shim yaki sipai jong ka forest jong ka asam ban pan ban wan hajar sya kejela ka jong judan se kumpata ai ba kata ka kaipot jong tau CBI ba kan yat sya kaman dala dep ong tau CBI ba kajakum ta ti ay bakata kalenti jong kaan kan sa shimhi yala ka jong kalenti ken palay ban pansit upad ma kamday ka bat kababaha ka ni ngangam sng tunan ngangam ya siya liang politics ya kani kakam kumno ngan ong mga hoat nga kubur ya una ngam kubur ya kapamlalong iru kata nilayalong nong yalam hindi syu mi kibadang hinin kikalong kikna gibong supu kaan kajelayu ka ban ay ya kita ki bale ya kata kakam bakinwan sya bisyara kaway pat kajela habaya kren habaya ay jingmon pada ay sit ka jingmon ka babiyang ka babet nang bangin yala man ya te song bat yo ya kata ka resort bangi don kamta pikwa ya kata ka justice kan sawan kayeng bisyar la sya tay sya asam ne sya megalaya kan sa ay ya ka jong karay kumno pikren kumta kum kita kinong yalam ki balaya pro jengmut pekat ki balaya bon kay kasnem jo ka experience nga shimet nga try kata ka jing dawa jong ki kalong ka babakla kaway ka bangalayo i namar kane ka jing khang internet kha kala aying shibun ki jing hikan kabaning kong bantem ya ka jing pharyang ya ka jing pentip ka babakla habdon hi kendet kata ka restrain lane kau jing perking namar kum mga kenmau mga nadu mencisni nyo steng men stamp ngalayo i yakitu ki videos ki bakta bahaya nga jong kamet ka basa jong kitu ki perlok nong song snong jong iban ngangam tharai pi kadai ka babiang yengi banginya penparyang kum yakitu banum snausen ailem ye ki bahayeng ki bahasem laniya ka mensim kaba utu ubriu udon hakapor bu udang in ngangam ya hap tilada hap man perking titong ini pensitom ya ladi kalau ka ba sisha ha gitu ki snem bapen khang ya katu ka internet hadin jong ka jingja satai sepo maulai niyo i hato pet mo piki nong sok snong rai kani kam ti kasin ka baning kong baka internet lakang rinri nga simet di nga sngo ban ya kaba king kading jong ka jing pen mensaw ngadang la ban yu ihi bangi penjay pentem shwa ya kani ka jing kan at kabale se bon na pedang jong ngintip ka ay ka baja net yang ngawat nga di ka MLA ngangam dadon ka jingtip ka batik na ngayo snow na siya katu kasos ta katu ka jingtip nang ni kasos kung katu ka jingtip nang bakandon kata ka jing pen thanda habawan kading pithe ta ka petrol ne pinthe ta ka umpaja ni hap rai manggigi nong sosno what you ngap than ye kita ki basu pen so tho lemeri ka jing e ka bakraw yi kena puli jing e ka bakraw yi ki kon jong ki ba working from home baki ong mo working from home tin ray menta ngipen jari bat
perkheng tang ya ka internet re ka wifi ka don ki school ki don ya ki wifi ki jon ki offices ki badon kam ya ka wifi ki don ki long yeng ki long sem ki batre ya ki ni ki chat kam kidang don hi ya ka internet ngidang ya yo hi ya kata ka jing pen pariang ya ka jing pentip ka badon kam tin re ban shu pentem shipor ngatarai ngilayo ila lai sen bat mentah kadon ka jing yaram tang ban lalak bun kan kisngi pederu ngin hap ban ya kan tupat kanya ka surkar bakan pelat no ya kata ka internet re kum bakalong mentahi hakapor welcome don pi kata ka jing kata gibabon gibapli gibam don ni uto wifi tin re habang ngidang ya ngosi ya ka jing ja semukam ya ka jing du no jong ki mensim ka to tong nginya betin nanti lang bat ani ka surkar bat nginya sya sakat kapor ka bakas ngubit maka kata ka de ka jing yu i jong halo kata ka jing yak hang ni kata ka internet